Kanigre ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de Mary Nonganti walang. Kimar ki bakong san jang ka khubor mentak stem. Menteri Rang Bado Karim Narendra Modi unwan sya Assam mentak si ban pli ka jingkieng ya rel bat kali ka bajrong tam e ha kari. Thertinge Menteri ka pelapis tingka ka Sarkar India Arun Jaitley ya ka sen Congress ba ka wadong ya ka khajna GST. Ringkat baka partai baro kawai ka than siya tayo lamingi ka rakhi ka Christmas da ka jing ipo ipieng ka bakraw. U President bat Vice President kari ki ay kublay Christmas basuk ya ki nong shnong kari. Ki kubor ki bapanya. U Menteri Rang Bado Karim Narendra Modi mentakasngi unsawan ban pli pajba ya ka jingkieng ya rel ka bajrong tam e ha kari ka bandai ro ka jingkieng ya kali ha ka jokapor bat ka jrong 100 point khandai 100 kilometer ya ka blatei ha bogibil halor ka wa Brahmaputra. Hakani ka joko si Modi unsa palat ru ya ka rel ka bakit ikinong let nong wan ka banyat nakati ka jingkieng thamai ha ka sien ka baningkong e. Kibani don lang hakatika program kin kantob e shibun ngot ki menteri ka Sarkar India u menteri rang ba ka Assam bat u menteri rang ba jong ka Arunachal Pradesh bat kiwei kam hadin u menteri rang ba do unsa let ban ai jingkran ha kareng chapuri ka badan ha Dhemaji district latai ka jingkieng bogibil ka ban longkum u butlum jong ka than shatay lamingi bat kan plila ru an penyaso lenti bat kishnong ki badan ha gibenta ba shatay bat gibenta ba shathe jong ka wa Brahmaputra. Kate ka jingkieng kan panklandu ka jing ai jingeda ka baskem na ka banta ka ribar ka wei ha ka than mingi na markan penbiang ya kalit kawan ka bakhamstet ya ki shipai bar ki tiar ki tar jingki ha ka por badan kam karki ka bogibil bridge project ka de kum shibenta na ka soskular balai soi ha ka Assam Accord bat lamang pisa bante ka hausnem ka khandai spa khandai phunyo khandai phupra. U Menteri ka pelapis tingka ka Sarkar India Arun Jaitley lo therting e ka sing Congress ba ka wadong ya ka Sarkar halor ka mat Goods and Services Tax GST. Ha ka kerwo ba ula pelat ha Facebook u Jaitley ula ong ba ka sing Congress ka balak nyat ya ka ri da life huwi na ka shispa ka jingnum khajana na din ka de ban bishar bhai la di ha shwaban wadong ya ka khajana GST. Uong baka indirect tax jong ka seng Congress ka balong life way na ka shispa ka kamkya shushu banya ka Sarkar NDA ka balong tang arpupran na ka shispa. U Menteri Sarkar la bendap shushu da ka baong ba ka jing bamkit kya haki kamsan perthai bat ka yo ka kot ka day ka lenti ka bahap hiar arsut syapo. La rakhi ka National Consumer Day nin kasngi la ni kasngi ka bakerpang jong kinong thiet nong pen. Kajing thumu ko bakar pang jong kani kajing rakhi nin kasni ka long ban pashat jing shai halor ka jingnon kam jong ka consumer movement bat ka jingnon kam ban tip yala ka hok bat ka jing ba akli kum kinong thiet nong pen kamat preng jong ka jing rakhi National Consumer Day enta usnem ka day ka jing penbet biang por ya ki jing ujor ba yo na kinong thiet deh ka bakum kani kasngi hausnem ka kandai spa prapun riu balas dang pentrikam ya ka Consumer Protection Act lani ka an ka ban penbiang jinge dai ki nong thiet nong pet khanang bakin lat na ki jing sha khnyat bor kum ha ka ba ai de ki mar balas niu ni ka jing sha le thok ha ki jing tho bat ki wei U Menteri Rang Bado Karim Narendra Modi rapalat pajba ya ka wei ka dor ka pisa khutia bansa kan mau buram ya Menteri Rang Bado barim kari ubala yo ru ya ka kusnam Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee ya ka te ka dor la palat hanen ka sngi ha New Delhi Habakran ka jingelang Menteri Rang Bado ula ong ba wat lau Atal Bihari Vajpayee ula ino ka jingim maksan perthai kumba shiposnem hindai ka hakapor bo khlar pan kurukom le buram jingi brio hakalengkari kadi ka sakhi haduk katnu ki pajba ki iet mat buram ya u Modi u ong ba Vajpayee u de unong elam barat ba bat u belak kamai ya ka jingiet bat ka jaka hakadano jingi brio ki ba nakirukom im ba per Kani ka kubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong. Ka perthai baro ka wai ka rakhile ekmeni ka Christmas mentakasngi daga jing ipo ipieng ka bakraw. Kiriw ngai Kristan hasat lak perthai ki kan mawi ka jingwan longbrio utra Jesu Christ syakani ka perthai. Ki brio ki pen po ela ki yeng di ki ding Christmas bala pen itenan ki bo ru ki klor bar ki don ru ya ki jing ai song pha ki ba mar kliang.
Lapalong iki jing duai hakapor men miet haki ying mani ba per ban rakhi ya ka Christmas. U President Kari Ramnath Kovind lemru Vice President M Venkaya Naidu ki ai khoble kitbok katrugyang yi nongsong shnong kari ha ka jing rakhi lekmen Christmas. U President uloong ba u Jesus Christ uday ka dak jong ka jingsuk ka jing iet bat ka jing kirmen. Uong ba ka Christmas ka day ka jing lekmen ka banyaw buram yala ki parabriyo. Ha ka khubor jong Vice President uloong ba ka Christmas ka day ka por ka bakamen ka bapan mawa ki beriw baro ya ki jing long ba kodor jong ka jing isnay ka jing map ka jing iet bat ka jing songolem. Ha ka than chite lammingi jong kari India la sakhi ka jing rakhi Christmas ha ki ying mani jong ki balang Kristan ba per ha ka ba ki lapan long ki jing duai aingu ya uplay. Ha Meghalaya ki dong ba per jong ka sor Shillong ki thaba da ki jing shai ha ki rong ki ba bunjan bat la yo i ba ki ying sarkar ba ki dukan ki pen pho ban phieng da ki jing pen thaba ki ba harukom. Ha Assam la ban yo sngaw ki jing roi Kerala ki ba pen banai ka jing kha jo Jesus Christ ba la pen long ya ki mas ba khoj ha ka por shiteng sinya. Bon ki brio ki la le cha ka ying mani ka ba rimtam ka Christ Church ka ba dap shis pa nyau pesan snem ka Guwahati Baptist Church bat ka Dan Bosco. Baro ki lat ba ki menteri rang ba jong ki jilla ba per ka than chate lammingi ki ai khoblei Christmas basuk bat bakmen ya ki nong shong shnong baro. Ha Tripura an sapan klan bhai ki jinga pahara hashwa jong ka general election ha Bangladesh. Ki sipai BSF ki la long bra khre ban pendikena ba ki election jong kari Bangladesh kam dei ban long ka jingthut ha India ha Tripura kabaya samput bat ka the kari ka bamarjan. Ka Tripura kaya samput hadu praspa sanpun rew kilometer bat ka Bangladesh. Labo sngi ban pelong ya ka jing thap vot ha Bangladesh ha ka life hotorik mentau benai. Kabayang persya ka Sarkar Awami League balai lam khamat da ka Sheikh Hasina kare ka Bangladesh Nationalist Party BNP ka balakantat banyakun hak election parliament khamashwa. Ha Meghalaya ka jingjiat ikinong mikmat thamai sya ka district council kan long ha ka arpu nyotrik urumpang 8,000 khat khandai. Kumbalong lang kiwai kising sang pathay ka National People's Party NPP ru kalapan kre bhai ladi banya airing ha ka te ka lumpong. Habay kira kinong patay khubor nin kasngiyo sebut menteri rong ba ka Meghalaya ba Preston Tinsong uloong baladap pen banay ka kerteng jong ki katuk aningot ki kertong bat shen ke NPP kan sapan mi shushu ya ka list ka badon ya ka kerteng jong ki wei pat ki kertong ki banya airing ha ka te ka lumpong na kaseng NPP. Ulay thuru ba ka NPP ka lapan klan bha ya la ka thamay ha baro ki constituency. Laban penggemau hangi baki wei ki seng kum ka seng Congress ka UDP bat ka PDF kila depan benala jan baro ki kerteng jong ki kertong ki banyakun MDC House nem 8,000 khat khandai. Ha Indonesia ka jing persang banyarap ki lanat ki bala syak ta jur ka tsunami ka bala shim ya ka ba ars pa prapweng ngut ki men simbriu kadang ya chat haduk mentah. Ki kenhuan ai jing rap ki dang persang kat bala panwat ki briu ki baja yok ki dang sakut hang ni hang tai. Kita rai klem shong that bat pedeng jong lap ba lap san henin gesngi ka khubor blayo na ka National Disaster Agency NDA ko ong bakidang don sa palat san phomot ki briyo ki baja na ka jingkhe ka tsunami ka Meghalaya tennis tournament ka bahnriyo ka lakut no dangshan na Shillong Club Tennis Court ikong amperin lingdo MLA ila don langkum ka kongsan bat Deputy Commissioner kong Matsidor War Nongbri ila long ka kongsan ka baar katu kani ka khubor kalakun bakalawan shpina ka All India Radio Shillong sa shipor kata khubor prabaji ninya so baka Delhi station na kamata ka khubor ka ktin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ha ka por pra ka san minute kani ka All India Radio Shillong sngam habat na menta yaki khubor na Delhi.